Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kekruo ke balathok do Ma Nangai su tengah badak ni kekruo ulathok ke bong kumni. Ngayu I bakanu kanu ke kenhun neseng ke badap tang daki jingtharai sniew yalau paradoh kata kaseng ha kabakut ke poi penban caka jing pait jing pra. Klem naklet ya ka ke balajia ya ka seng channel C balai ketika seng ka hiar arsut ka wai naki daw ba ka dai na bajur palat ke jing ya thai sniew paradoh hakitu kipor hado balapoi shadu upot baya penyap paradoh ka jingtharai sniew palat ka wanra ya ka jing ya pat ya pra lah ka kam ying ka kam sem ne wat hakanu kanu ka kenhun seng ne balang ru ngayo I dan kinang yalam kiba ya ubreu ubabha ne khoj ru kidang kentaj tang namar bajur palat ka jingtharai sniew percaya u kad baya ubreu uba arsap ne sniew pat Kyrshan ya teli henrei hakabakut pan ki haban babe kela henrei da babe makanaru kam mentoy namar kadut kalahoj na ukhiu ko ki paradoh parasnam do kyarna ka jing thrai sniew palat paramangi ko ki sengsan perthei jong upat ke Bri U Hynñiewtrep kyarna ka jing thrai sniew palat paramangi kanang bakajai benriu kanam hiar arsut lapan kur manang ai su tengah ya kani ke kruo khobor.